khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Congress's commitment to Meghalaya, empowering the women of Meghalaya. 3,000 rupees every month to every single BPL mother in Meghalaya. Five commitments na ka seng Congress na ka bynta ka Five Star Meghalaya. U MLA ka Mawphlang u Bah Eugeneson Lyngdoh u la thaiñ tyngeh ïa u kyrtong uba kam ei ïa ki kam kiba u Bah S K Sun bam kwai ha dwar Blei. U la leh ha ki lai snem tam ba u la long kum u MLA jong ka Mawphlang. Haba kren ha ka jingïalang ïalap election jong ka seng UDP kaba la long ha ka 23 tarik u Rymphang 2023 ha Tyrsad, u Bah Eugene u la ñiew tang ïa ki kam kiba u kpa jong u, u Bah S K Sun, u la leh kyrpang na bynta ka thaiñ Tyrsad. Hynrei u la pynpaw ka jingsngewsih ba wat la u Bah Sun u la leh bun ki kam, hynrei ki dang don ki briew kiba wan kam ei ba ki dei ma ki kiba la leh. Da kiwei pyrthei ki la wan pynïasoh. Kine ki dei ki parti NPP. Baroh sha katta ki la kynpas ruh ma ki. Hynrei mynta pat ki wan phai noh sha UDP. Ai tang sa pyrthei ba jam. Ngin ïoh shibun ki jingjop. Mynshuwa ngi la stait. Hynrei mynta pat kumno ngi. NPP ruh, mei ruh NPP mynta la wan soh sha UDP. I la wan pynïasoh sha parti UDP. Ine lei lei i la bat ka treasurer. Mynta i la wan pynïasoh. Ha ka bang! Ha ka bang! Mano mano da NPP kiba ïeng sha khyndiat, peit kiba dei UDP. I wan peit kai ïa ka parti jong ngi. Peit! Kumno long ka parti jong phi? Ki wan ïasoh bad ngi. Ka parti NPP kine ruh. Peit shane. Ai jingthap kti kaba jur. Sngewbha ai thap kti kaba jur. Ngi ki samla ngi ju phai khmat sha ki rangbah lane ki longkmie. Haba ki la heh, ki la rangbah, ngi ngeit skhem ba ki ïaid da ka lynti ka syngkien kaba bit, kaba beit, kaba biang, kaba don akor, kaba don burom, kaba tiplem bad kaba sngewlem. Hynrei ko paidbah, ka jingsynshar khadar hapoh ka jylla ka jong ngi ka la nang hiar dor. Namar la bun ki rangbah kiba la mih ban ong ki dei kwah ban long kita ki nongïalam jong ka jaitbynriew lane ki nongïalam ban ïalam ha ka kam synshar khadar. La don uwei u nongmihkhmat, u kyrtong, uba la wan sha ki paidbah ha kylleng sawdong kane constituency. Bad u la ïeng halor ka nongrim jong kiwei. Um ha ka nongrim jong la jong. Balei nga ong kumta? U la leit kylleng sawdong ban kam ïa ki kam kiba i pa i la leh ha kane ka constituency ka jong ngi. Wat la nga kham don ha ka por ba i pa i canvass ïa ka election u 2017 haduh u 2018. Kum u khun nga tip ïa ka jinglong u kpa la jong. Nga tip ïa ka jingïeit jong i ïa u jaitbynriew bad khamtam eh ïa kane ka thaiñ. Ki briew jong kane ka thaiñ ki sngewthuh ïa kata. Nga ngeit skhem ba ha ka por ba i ïaid ha kylleng sawdong kane ka constituency, i la ïeng halor ki mat ban wanrah ïa ka roi ka par, ban wanrah ïa ka ïoh ka kot, ban wanrah ïa ka imlang ka sahlang kaba bit kaba biang lyngba ka kam rep bad ka koit ka khiah bad ka jingnang ka jingstad. Ha kine ki lai snem ha shuwa ba in khlad noh, i la ïoh ban wanrah bun ki kam ha kane ka thaiñ. Wat la ar snem ka wan ka Covid ha kane ka ri, ha ka pyrthei baroh kawei. Une u rangbah uba la kam ba u leh ma u ïa kine ki kam ba i pa i la leh. Kaba sngewsih ka long lada u kam halor ka nongrim da ka jingsakhi, da ka jingsha, hooid. U kam ïa ka PHC hangne ha Tyrsad, hangne ba u la wanrah ma u. Nga shu pyntip ïa phi paidbah. 17 sngi shuwa ban khlad i pa, ha u 24 tarik u August 2021, la ïoh pisa ban shna noh ïa kata ka PHC. Une u rangbah u dang kam ïa kane dang ar bnai lai bnai mynta. Kam dei ei ba ngin sngewkmen ma ngi paidbah. Kam dei ei ban sngewkmen ïa kata. Ngi dei ban don ka jingsngewsih kaba khraw. Lada kum kine ki paidbah ki nud ban ïeng rynsan ban ong ba ki kwah long nongïalam jong ka jaitbynriew, ban ong long nongïalam ban synshar ïa kine ki paidbah ban ïeng hangtei hapoh dorbar thaw aiñ. Lada la ïaid lypa da ka lynti ka bym hok, hato un ai ka jingshakri kaba hok? Kine ki dei ki kam kiba pynsngewsih ïa ngi kum ki samla. Lada phi la ïeng hapoh rynsan, haba phi kren ban long uta u nongmihkhmat, ban long u nongïalam, to ïeng da ka akor da ka burom. Hapoh ki lai snem i pa i la wanrah ïa katei ka jingkieng hangtei hapoh Mawpynghong. Nga tharai ki paidbah jong kane ka thaiñ la bun snem ki ïaid ha kane ka lynti. Ki la ïohi ba ki paia ki la ïeng. Kine ki paia ruh ka dei ba la trei shuwa na ka pla jong i pa. Une u rangbah, ba don kiwei ki rangbah ruh kiba kam ba ki la leh ma ki ïa kane ka kam. Kaba sngewphylla shuh shuh ka long ba ha kine ki khyndiat sngi u la leit ong ïa ki paidbah jong katei ka thaiñ, wat la ïa nga kot jaka ba la thied i pa ban ïoh ban pynbha ïa ka surok nangta kata ka jingkieng, u ong ka kot jaka ka don bad u. Lada i pa i la thied ïa ka jaka, ka mut ka kyrteng jaka ka dei ka kyrteng jong i pa em? U ong pat ka jaka, kot jaka ka don bad u. U ïoh ïa kot jaka ha kano ka dur? Te ka daw paidbah, ka kam synshar khadar kam dei ka kam ïaleh shongshit. Ka dei ka kam ba ngi hap ban ïa pyndonkam ïa ka jingbieit, ïa ka jingshemphang ki jong ngi iwei pa iwei. Shi bynta ïa ki kam ba i la leh i pa khamtam eh na Lyngkien bad haduh ha Weiloi, ka la kot kumba 145 klur. Naduh ka surok, naduh ka surok kaba ïadei bad ka kam ki nongrep lyngba ka irrigation na Lyngkien haduh thaiñ Thynroh, haba ïadei ki surok, ba ïadei ka jingkieng ba i leh khnang ban pynïoh ka roi ka par lyngba ki nongrep. Haba ïadei bad ka koit ka khiah, ka PHC, ka jingangnud jong ki nongtyrsad la phew snem. Haba ïadei bad ki nongshane kiba don ha ki jingri kiba pher bapher, ngi la ïoh ban wanrah ïa ka veterinary ruh hangtei hapoh Tyrsad. Ka surok hapoh Laitsohphlang kaban mih ha Mawkhalai na Umsawmat, kiba kwah ju ïoh surok na Mawmaw ruh ki la ïoh surok mynta. Kumjuh ruh bad ka skul, ka don ka skul ba la ïoh lyngba hangtei hapoh Nongwah bad hapoh Umsangut ban pynbha ïa ka skul government, bad kawei ka skul ba la ïoh hapoh Umsangut. Hooid, ki nongpom Umsangut kim shym la pdiang ïa kane ka skul, hynrei ka sanction na bynta kane ka skul ngi ka don bad ngi. ka dang shong hi hangne hapoh constituency, hangno ngi kwah ban buh ïa kane ka skul. Ka surok hangtei hapoh Nonglwai, i pa i la pynïoh khnang ïa kane surok ban pynsuk ïa ka kit ka bah, ïa ka mar dep, bad kamjuh khamtam kumjuh ka suk ka ngeit ïa ki nongshong shnong hangtei ha Nonglwai hajrong. Te kine ki dei tang ki kam kiba la kot kumba 145 klur tang ha kane ka thaiñ. Bad ha kajuh ka por nga pan map ba nga ruh kham lah ban pyndep kawei ka kam ba i pa i angnud. Bad nga shim kane ka kabu ruh ba lyngba ka jingkhlad jong i pa nga pan map ïa i na ka liang ka jong i ruh ba i kham lah ban pyndep ïa ka jingkular ka jong i. Bad nga ngeit skhem lyngba ka jingjop i Bah Deng Bion, kine ki kam kin urlong. Hangne ka don ka DPR. Ha ka por ba i pa i wan ban canvass, i ong ba i kwah ban pynphyrnai ïa ka ïew tyrsad. Dei ne kam dei na kata? Lada i pa i khlem khlad, nga tharai kane ka la lah ban urlong ha ki snem kiba wan. Te mynta kane ka kot ka sar, hangne ruh ka don ka shithi ba la forward na u Chief Minister naduh u snem 2019. Kane ka project na mynta ka ïew tyrsad ka dei ryngkat ruh ka surok ba mih napoh Lyngdoh Phanblang, Perkseh bad na mynta kane ka ïew tyrsad. Kane ka project ka la poi haduh 31 klur. Ryngkat bad kane kawei ka project, ki don ar tylli mo, bad kane kawei ka project kaba dei te hapoh Nongspung, nga la kdew shaphang, ha khmat ki paidbah te Nongspung ruh, na mynta ka ïew bad ka surok hangtei. Tang kine ar tylli ki project ka la poi 70 klur. Te nga ngeit skhem kine ki kot ki sla, ka sanction ruh ka ap, ka dang don hapoh Delhi mynta bad ka ministry department hangtei hapoh sorkar pdeng jong ka ri India. Te nga ïeng hangne ko paidbah, 5 snem kam dei ka 5 snem kaba suk, ka dei ka 5 snem ba la wanrah ka jingsngewsih hapoh ka jylla ka jong ngi. Kiba ngi la duh ïa ki bahaïing, ngi la duh ïa ki bahasem, ngi la duh ïa ki paralok parajor bad ki bahaïing, ki briew kiba ngi ïeit. Wat la katta ngi la lah ban wanrah hangne hapoh ka thaiñ ka jong ngi, khamtam kane ka thaiñ tyrsad, 145 klur, kam dei kaba suk. Dei hangne nga ong paidbah, ka kam election kam dei ka kam shongshit. Ka dei ka kam jied ïa u nongmihkhmat uba shemphang. Ka dei ba phi la jied ïa u nongmihkhmat u 2018 da uba kynsai tam, ngi sa ïoh ïa katto katne ki skim ki project ha kane ka thaiñ ka jong ngi. Te mynta ko paidbah, lada ngi la wanrah ïa une u candidate jong ngi uba la bat ïa kajuh ka kyrdan, uba la don ïa kajuh ka jingshemphang bad kaba kongsan, u don ïa ka mynsiem ban shakri ïa phi ki paidbah. Bad kumba ngi la ïohsngew mynta shiphang lyngba i Bah Shah, um dei u nongmihkhmat uban wan ban shim ïa ka vote ka jong phi ba un pynbit ban pynbiang ïa lade. U shim ïa kane ka kynti, u shim ïa kane ka kam ba un bah ïa ka jingeh ki jong phi ki nongshong shnong jong kane ka constituency, ban pynbit ban pynbiang ïa man la uwei u nongshong shnong jong kane ka constituency, ka Mawphlang constituency kaba ngi khot. Hato ngin ïeh noh ïa kata ka kabu ba ngi ïoh? Ngi la ïoh ïa u candidate uba kynsai tam. Haba ka poi sha ki jingjied candidate, kum la kren i Bah Sohshang mynta, phi la ïohi ka jingïakhih hapoh ka jylla jong ngi mynta la 5 snem. Myntoi ïa u phin ïa mih ki seng bhalang. Myntoi ïa u phin ïa ïeng hapoh surok. Myntoi ïa u phin ïa rah pla, phin ïa rah lama ïong, phin ïa sah miet, phin ïa thngan. Lada ym don nongïasaid hapoh dorbar thaw aiñ. Ngi donkam ki rangbah kiba leit shong hangtei ban thaw ki aiñ, ki lad, ki lynti. Hynrei ko paidbah, kaei kaba nga sngewsih ka long, ki la don ki samla rangbah kiba la don bynta bad nga ha ka by-election, kiba la don bynta bad nga hadien ba nga la jop ïa ka election, kiba la don bynta bad i pa ha ka por election ka jong i, ki tip ïa ka sdang, ki tip ïa ka kut. Kane ka dei ka jingsneng ïa man la uwei uwei u rangbah, samla, longkmie, shynrang bad kynthei kumjuh. Kine ki samla ki la leit pynïasnoh noh ba kawei ka party. Kam pher lada phi pynïasnoh ba kano kano ka party. Phi don ka hok ba phi pynïasnoh kawei ka party. Hynrei lada u nongmihkhmat u jong phi ba phi phi kyrshan, u thok, u shukor, haba phi phi tip ïa ka sdang ka kut, phi shu shong, phi sngap jar, kata te kam lah ban long. Te kata paidbah, hangne ngi don kumne, ngi don ka jingkyrmen. Wat la ka bun ki jingeh ba ngi kynduh kaba man la ka sngi, ngi don ka jingkyrmen ha kane ka party. Kane ka party ka ïeng ha ka nongrim ban ai ka jingsynshar khadar bakhuid basuba, ka jingsynshar khadar kaba seisoh, ka jingsynshar khadar ka bym peit shiliang ïano ïano. Ba ngi ïaid kylleng sawdong ka jylla Meghalaya, ki paidbah ki phai khmat sha kane ka party. La don ka TMC kaba la mih dang katne bnai. Wat la ka la mih dang katne bnai, ka pynïeng candidate haduh 58 ngut. Ka BJP ka pynïeng 60 ngut. Ka Congress 60 ngut. Ka NPP 57 ngut. Haba ngi phai sha ki party riewlum, ngi don saw tylli ki party riewlum kiban ïakhun ha kane ka election. Ka party PDF ha u snem 2018 ki ïoh saw ngut ki MLA. Hashwa kane ka election ki sah tang ar ngut. Ki pynmih phra ngut ki candidate ha kane ka election. Haba ngi phai sha u HSPDP, ki don ar ngut ki MLA. Bad kine ar ngut ki MLA ki la mih na kane ka party. Hashwa kane ka election ki don tang nod MLA ban ïakhun ha kane ka election. Bad ki pynmih kyrtong 11 ngut. Haba ngi phai sha ka VPP, ki don tang uwei u MLA, i Bah Adelbert, iba la ïasnoh noh bad i. Bad ki ïakhun 18 ngut ki kyrtong ha kane ka election. Bad haba ngi phai pat sha kane ka party riewlum kaba rim tam, ha u 2018 ngi don hynriew ngut ki MLA. Ha u 2021 ngi don phra ngut ki MLA. Bad hashwa kane ka election ngi don 12 ngut ki MLA. Bad ha kane ka election ngi pynïakhun 46 ngut ki kyrtong. Te haba ngi phai sha kita ki jingkren ka jong nga ban ai ïa phi, ngi kum ka party ngi don ka jingangnud ban ïalam ïa kane ka sorkar, ban ïalam ïa kane ka jylla. Dei te ka daw kane ka party ka pynmih ki kyrtong haduh 46 ngut ki kyrtong. Ban synshar ïa ka constituency, ban synshar ïa ka jylla, ban ai ïa ka sorkar, ngi donkam 30 tam. Haba ngi phai khmat sha ki party riewlum, ki pynmih candidate tang phra, 11 bad 18. Ki ong ki kwah ban wanrah ïa ka jingkylla. Hato phin ai ka jingjop ïa kane ka party ha ka 2023? Hato kane ka Mawphlang constituency, kane kawei ka constituency kaba noh synñiang na bynta kiwei kiwei ki constituency ki ban ïoh ïa ka jingjop ha kane ka 23. Dei ne ym dei? Ka jingkylla ka shong ha phi ko paidbah. Ka jingkylla ka shong ha ngi ka jaitbynriew. Ngi don 36 ngut ki MLA hapoh assembly kiba dei napoh ka Ri Khasi Ri Jaiñtia. Bad 24 ngut na Ri Garo. La 15 snem ngi la ïoh u myntri rangbah na kawei ka jaitbynriew. Hato kam lah dei ka por ba ngin ïoh u myntri rangbah na ka jaitbynriew jong? Ka dei ne ym dei? To ai ka jingkyrshan ka jong phi ïa kane ka party. Bad lyngba ka jingkyrshan ka jong phi ngin lah ban pynwanrah, ban wanrah ïa ka jingangnud, ka jingkylla ha kane ka jylla ka jong ngi. Bad ngi kum ka constituency ngin phah ïa une u candidate, i Bah Deng Biong Star Kurbah, ban ïasaid hapoh assembly, ym tang na bynta constituency ka jong ngi, hynrei na bynta ka jingbit jong ka jaitbynriew bad ka jylla hi baroh kawei. Ha ka bom! Ha ka bom! Ha ka bom! Baroh shi katta ki pynbeit ïa ngi ba ki ong ka party VPP ym don shuh hangne ha ka thaiñ ka dong jong ngi. Hynrei peit paralok, te ngin ai ka jingkhublei ïa ki ba ki nang trei shitom nangne shakhmat haduh ka 27 tarik. Te khublei shibun. Ai jingtangti. Ha ka bom!